khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Myntri ba dei peit ïa ka tnat ka koit ka khiah u Bah A L Hek, ha ryngkat ka jingïadon lang u Bah Hamletson Dohling, MLA ka Mylliem Constituency, hynne ka sngi ki la buh ïa u mawnongrim kum ka dak ban kyntiew kyrdan ïa ka Umthlong Sub Centre ha ka thaiñ Mylliem sha ka Public Health Centre. U Bah Hamlet Dohling haba ai jingkren u la pynpaw ïa ka jingsngewkmen ba da ka jingïatreilang na baroh kiba ïadon bynta lah ban pynurlong ïa kane ka PHC kaba dei ka jingangnud kaba ki nongshong shnong jong ka thaiñ Mylliem Lum baroh kawei ki angnud da ki phew snem. Na ka liang u Myntri ka tnat ka koit ka khiah u Bah A L Hek haba kren u la ong ba kane ka dei ka jingtrei shitom jong u Bah Hamlet Dohling, uba la ong ba lada um ïoh pynurlong ïa kane ka PHC un ym ïaleh election shuh. U la ong ba ka PHC kan dei jong ki paidbah ka thaiñ bad kan long ka jingmyntoi ïa ki. U la kyntu ruh ïa ki paidbah nongshong shnong ban shim jingmyntoi na ka Meghalaya Health Insurance Scheme ka bynta kaba saw. Nga ngeit phi ruh paidbah phi ïa kmen. Namar la slem slem bha ngi la angnud ban ïoh ïa ka jaka sumar kaba paka. Hooid, ka sub centre ka la don. Hynrei katkum ka jingïaid jong ka por pat de ngi la donkam pat de ban pynkiew kyrdan noh ïa kata. Kiba bun bah ki la pyrshang. Kiba bun bah ki la pyrshang. Hynrei kim lah. Kim lah. Ki don kiba long MLA 15 snem ruh kim lah. La long 10 snem ruh kim lah. Hynrei da jingstad jong phi ki paidbah phi jied ïa nga pat de tang hapoh 3 snem la lah. Mo? Tang 3 snem tu na la lah ban pynurlong ïa ka jingangnud jong phi ki paidbah. Balei? Namar ba ngi sngewthuh ka koit ka khiah ka dei kaba kongsan tam ha jingim jong ngi ki briew. Kumba ong i BDO mynne, ka koit ka khiah ka dei ka spah bah ïa u briew. Lada ruh spah katno katno, lada khraw bor katno katno, khlem don ka koit ka khiah ym myntoi ei ei ruh em. Nga sngew teng teng shapoh thaiñ Mylliem Lum jong ngi ki briew ki sngewthuh bha ïa kane mynta. Da ka daw naduh mynshuwa ki ong, katba wan uwei PHC, PHC. Ha ka por ba nga ong, nga kular nga ong ngan pyrshang pyntrei shitom na ma nga ban ïoh ïa ka PHC, ki la ong paidbah ki ong kumno? La thait kajuh shi kajuh. Wan uwei kajuh, wan ar kajuh mo. Kajuh shi kajuh te. Imat une ruh dei juh shi kular ka ktien. Hynrei ngi ïathuh phi paidbah kynmaw, kaei kaba la kren shuwa ka election nga kwah ban pynurlong. Nga lei nga ong i Bah Hek, Bah Hek ong te lada ngam ïoh ka PHC te ngam ïaleh election shuh. Mo? Nga la ong te ba ngam ïaleh election shuh. Balei? Namar nga kular shi nga ong, nga wan shi nga ong paidbah kyrshan nga, ngan leh kata, ngan leh kata, ngan leh kata. Ka PHC u dei kawei ka mat kaba nga kular. Te lada um long kane ka por mynta imat 2023 ngam ïaleh election shuh. Balei nga ong kumta? Namar kane ka thaiñ Mylliem Lum ka dei kaba eh daw bha. Hynrei haba nga lah ban pynlong mynta ïa kane PHC pat de nga sngewthuh ïa phi 2023 ruh ka jingkyrmen nang don. Balei? Namar nga la pynurlong ïa ka kular kaba phi ki paidbah phi la kwah. Shi kyntien kyntien ha kaba dei bad kane PHC, kumno kane ka la long. Ne kong duh nga la ïakynduh bad i Bah A L Hek, Minister, nga ong peit nga la thrang palat ban ïoh ïa kane ka PHC. Bah Hek da ong to, katba lah ne jong nga ngan ïarap. Bad i la ai ti la i luid ha nga ba ham trei shitom pynbit biang na dong sha dong khnang ba ka jingangnud jong phi kan urlong. Nga da sngewnguh namar Bah Hek i la ai la i luid ïa nga ïa ka bor ba ngan ïit ki lad ki kumno ban pynurlong ïa kane ka bynta. Kam dei kaba suk ban ïoh ïa ka PHC. Ngan ïathuh ïa phi, san sien la phah shapoh ka planning. Hynrei baroh san sien la shah reject. Shisien duna kata, arsien duna kata, laisien duna kata, ter ter. Namar ban wanrah ka PHC hap leh thik pa thik ka sorkar, um lah ban shu leh mari mata. Nga la sngewnguh sha i Doctor Manwar, i Doctor Basaiawmoit, i Doctor Syiem ruh, ki ïarap. Ka dang pan jingtip na sorkar ki nang ïarap, ki ïarap ma ki. Hynrei haba ka duh ngam sngew lah shah shuh, nga ong ïoh slem ka por. Nga la khot noh ïa u Commissioner Secretary u Sampath Kumar hapoh kamra, nga ong long ba long, donkam kane ba recommend noh shapoh ka planning. Une u officer ruh u la leh ïa kata. Bad ka duh ka poi hapoh planning ha kti jong u Chief Minister, khnang balei? Ban pynurlong, ban pynïoh pisa. Shu ai PHC khlem pisa te long shu ym long. Mo. Hap shna. Lashai sngi la dep ruh, haba don ruh ban ïoh ban sanction ruh ïa ka post ïa ki doktor ki staff bapher bapher. Nga leit ban kynduh bad Chief Minister. Bad nga shim ruh ïa kane ka lad kabu jong nga ban ai khublei kyrpang ïa u Chief Minister uba la sngap ïa ka jingkyrpad jong nga na bynta jong phi ki paidbah Nongmylliem Lum. U Chief Minister ruh u khlem kyrngah u ong ba ham. Ngan ïarap beit na bynta ka koit ka khiah, ka bit ka biang jong ki paidbah Nongmylliem. Na kata ka daw la ïoh ïa kane ka sanction 7 klur 92 lak ban tei ïa kane ka PHC. Mar ïoh sanction nga bad Bah Hek ngi la ïashong. Namar man man ka sngi ngi kynduh ngi kham ïeit. Mo, namar kham long rangbah nga da don kam kino jingmut ruh sa kynduh bad Bah Hek. Briew kum briew ba long rangbah sha, ba long gentleman. Um ju kyntait. Mar ïoh sanction la ong ba ham lano ngin ïa plie ngin ïa buh mawnongrim noh. Nga te nga ong em. Nai pat buh mawnongrim. Namar lashai sa ong ki Nongmylliem. Shu buh tang mawnongrim ka ïa khlem tei in leh ïa u. Mo. Ka dei ym dei? Hynrei Bah Hek ong to ba ham kat ong phi. Ngan ïathuh ïa phi. Mynta ïa ki ban shna ïa kane ka PHC ruh la dep khot tender. Ka tender ka la kut. Sa tang ba ka liang jong ki officer jong ka napoh ka engineering wing kin allot noh ïa ki contractor ba kin trei noh ïa kane ka PHC. Ka tender la dep khot, ka pisa la don, sa tang ban trei noh. Nga ong Bah Hek, mynta ka sngi 22 tarik ïa ngin plie noh ïa kane. Ngin buh mawnongrim noh ïa kane ka PHC. Bad kane ka sngi ka la long thik kumba ngi mut, kumba phi angnud ma phi ki paidbah. Te ka daw paidbah, kaei kaba nga dei ban leh kum u shakri jong phi na ka bit ka biang jong ka constituency, na ka bit ka biang jong ka Mylliem Lum, na ka bit ka biang jong ka ri ka jaitbynriew, nga dum tyngkai jong ka por bad ïa ka bor. Nga mih ïa ka mar ban trei bad kit ban bah na ka bynta u duk u suk, u rangli juki, ki paidbah nongkyndong bad kumta ter ter. Nga shu ïoh jingkyrmen shibun eh namar ne poh Mylliem kat shaba ngi leit phi ai ka ti ka mon, phi ai ka diang, phi ai ka jingkyrkhu bad nga ruh nga shu koit shu phet khreh bha ba nga lah ban trei bha na bynta jong phi ki paidbah. Bad ong tang kata, ka dei ka thaiñ Mylliem Lum jong phi ka la bit, ka la biang bad ka la roi. Nyngkong duh haba ngan wan kiew sha ki lum jong phi ha ki por ngam pat jop, nga ong nga kwah ban ïohi ba ka Mylliem Lum kam dei ban sah hajuh shajuh, ka dei ban kiew na ka por sha ka por. Ïa kata ruh, ïa kata ka jingong jong nga ruh la don ha ka jingrwai jong ka Mylliem Lum Sport Association ba ong ngi ki nong Mylliem Lum ngim kwah ban sah hajuh shajuh. Ka jingwan jong nga mynta tang khyndiat por, ki samla jong ngi kiba don ka sap ka phong ha ki lehkai sports, mo, kynmaw mo, nga wan seng jong ka association football ban pynlong football. Khnang kin kiew khynnah samla jong ngi. Kane mynta kam sah tang hajuh. Ki khun jong phi nangne napoh Mylliem Lum baroh mynta kin sa ïoh ruh ban lehkai hapoh polo. Nga ong ruh ban kyntiew ruh ïa ka jingsah napoh ka thaiñ Mylliem. Mynta ngi la sdang ban ai ban pynshlur ïa ki khynnah kiba pass bha ki exam bapher bapher. Da long sports kumto ruh ngi pynlong ki march past na bynta jong ki, khnang ba kin shlur, kin nang kita ka discipline baroh khoit. Bad ngan ïathuh ïa phi kumba ong BDO mynne, ki skul shane la shna kumba saw tylli ki skul. Hangne hapoh Mawinai, hapoh Mylliem Mawan bad hapoh Pamkynñiew. Ki shna ki skul ban kyntiew ïa ka jingnang jingstad ha ka thaiñ baroh kawei. Namar ngim kwah ban long hajuh shajuh kumne, ngi dei ban kiew kein na ka por sha ka por. La lah ban wanrah ïa kane ka PHC. Kine baroh kin long ki jingmyntoi jong phi ki paidbah. Bad sa kawei kaba ngan ïathuh ïa phi, nga tharai sa khyndiat sngi hi nga hap ban wan biang shapoh Mylliem Mawinai. Balei? Namar ngin ïoh ban bud nongrim noh ïa katei ka surok Lumsëriong kaba la ïoh sanction 3 klur 54 lak. Bad shna noh ïa katei ka surok na Lumsëriong kan poi ka jingkieng shaduh shapoh Mawan. Kita kiei kiei ki la trei na bynta jong phi ki paidbah. Te na ka daw na ka liang jong nga kum u MLA, haba ngan wanrah ïa kane ka PHC, nga kwah phi ka shnong, phi ki paidbah, phi ki paid nongïalam shnong jong ka Mylliem Lum, pyndonkam hok ïa kane ka PHC. Namar kane kan ïarap ym tang ha ka koit ka khiah, kiba bun bah ki bynta, kiba bun bah ki skim jong ka sorkar kaba ka lah ban ïarap lyngba ki PHC. Mynne BDO i dang ïathuh ïa ka case jong i. Ba bun ki longkmie jong i shane, teng teng ki Mawlai Hospital te ba jngai than, hap kha noh. Mo. Ba ngi kheiñ kor bha ïa ka jingim jong ki briew. Da ka daw kane ka PHC, da phi pang mano mala ruh, da phi long kumno kumno ruh, wan beit hangne la suk. Kat leit nangne sha shapoh Pomlum, mynta leit ba block la jynjar. Mo? Kat leit nangne shapoh Civil la jynjar. Kane kan pynsuk ïa phi. Kane kan pynsuk ïa phi. Kane kan dei ka spah bah kaba wanrah na bynta jong phi iwei pa iwei ki longïing. Kane ka spah bah na bynta jong phi. Pyndonkam ïa kane ka PHC kan long ka jingmyntoi ka jong phi. Ngim kwah ban i ki khun ki jong phi ki dei pang kine. Te ma ha ka jinglong briew briew ym lah biang. Don hi ka biang khlieh, don hi ka suk poh ba kumta ter ter. Na ka daw ngi pyrkhat lypa ki ei baroh ngi wanrah hangne. Kane ka long ka jingmyntoi ym tang mynta hynrei ki pateng ka jong phi, ki khun ki kti ki para basa jong phi ki ïoh shibun bah ka jingmyntoi ïa kane ka PHC. Kynmaw ïa phi baroh, ka dei ka jong phi. Kam dei ka jong Bah Hek u Health Minister ne jong u DHS u, ka dei ka jong phi kane ka PHC. Ka dei ba phi ba ong ba ki la dep khot tender ruh la ïohsngew i local MLA jong phi la ong ban sdang ban trei noh. Ban sdang ban trei noh mynta hi ka dei ka taïew. Dei ban sdang ban trei noh mo Bah Shylla. Ngim dei ban pynslem shuh ïa kane ka jingtrei ban ai ban allot noh ïa ki kam sha ki katu ki contractor kiba la thep ïa kane ka kam khnang ba kane ka PHC dei ban dep noh hapoh kata ki bnai kiba la buh 18 bnai ki dei ban pyndep noh ïa kane ka jingtrei. Dang dang jingmyntoi jong paidbah. Te ngi don ruh ba don bok ne ngi don lang i DMHO i Doctor Basaiawmoit, ngi don i Bah Peter Passah, ba long BDO jong ka Mylliem Block, i ba la ïatrei bad nga la slem bha mynshuwa ngi na poh Pynthor ngi hap sha poh Mylliem Block. Dei uwei na ki samla rangbah ba trei shitom bha miet bad step na ka bynta ka jingdonkam jong paidbah. Man ka por ba nga leit shapoh ka office jong i BDO kum u paralok, ngi bun bha ki briew kiba wan sha i na bynta ki kam bapher bapher. Bad ka jingshakri ka jong i, ka jingshakri ka jong i nga ïohi ka don ka mynsiem kaba sngewtynnat shibun ha. Nga ïohi ka rukom shakri ka jong i na ka bynta ki paidbah. Te nga ai khublei ruh ïa i rangbah shnong jong phi ba don ha kane ka shnong, i Bah Dai Sing Kyrmen, uwei na ki rangbah jong kane ka shnong ba la trei shitom miet bad step ban pynurlong ïa ka jingangnud jong ki paidbah ba bun balang. Mynta ka sngi ngi la sakhi lang hi baroh kumba don lang hangne bad kane ka PHC yn sa sdang noh bad 18 bnai hadien hapoh 2 snem ïa kane ka PHC ngin sa ïoh noh ban inaugurate ryngkat ryngkat bad i local MLA jong phi ngin wan biang ban inaugurate pat ïa kane ka PHC. Ha kajuh ka por ngi ai khublei ruh ïa ki trai jaka, i Kong Ritalin Sohtun bad i Kong Prila Nongkhlaw. Te kynmaw mo rangbah shnong, ha por ba la dep pyndep ïa kane ba ka DHS MI ba ka office jong ngi ka health department wat ym klet ïa kine ki arngut ban ai kam sha ki khun jong ki. Hadien nangta de sa ai pat ïa kiwei kiwei ba don hapoh shnong. Kam lei lei. Tangba nyngkong hi wat ym klet ïa ki trai jaka. Peit kumba nga la ong ïa phi mynta, sa pynkynmaw ïa nga ruh phi ki trai jaka, Kong Ritalis po bad ine iwei i Kong Prila. Lada phim ïoh ïa ka kam la shuwa ban sdang ban plie ïa kane, sa ïathuh ïa nga. Nga la kular ka da ai ïa phi ka kam. Ngo. Te kawei kawei ba dei ki ïeh ba dei ka shnong, kin peit ïa ki shnong ba i local MLA i don lang ne, kin peit lang hi ma ki, ïa kaei ba sngewbit, ïa ba bit ba donkam, ki don hok ban ïoh ïa kane ka kam ka jam, ïa kita kin ai na ka shnong jong phi hi. Ngin ym wanrah lada ïa nabar. Lait noh tang ki doktor lada phim don, te ngim mynsiem wanrah nabar. Shu buh ki nurse phim don, te ngim hap wanrah nabar. Ki lab technician lada phim don, te wanrah nabar. Phi don na shnong, da ai beit na shnong beit. Ïa baroh khoit. Mo. Te nga ai khublei ruh ïa i kurim jong i minister mo, i don ryngkat lang bad ngi, i wan ban pynshngaiñ lang ïa i Bah Hamlet, ban ai mynsiem ïa ka kam kaba ma i trei, ba ka kam kaba ma i shakri na ka bynta jong paidbah ba bun balang. Phi nga kynmaw, i mei ïa nga i ong ïa nga shisien kumne. Don kiba ong ïa nga ba dei u khun jong phi ba trei shitom ha. Ïa phi ym lei lei namar ba u khun nga, nga la aiti na bynta u paidbah. Te nga ngeit ba i kurim jong i Bah Hamlet Dohling ruh i la ong ba i Bah Hamlet i ka la aiti na bynta jong phi paidbah. Ym dei shuh ban khuslai. Mo? Haba la aiti na bynta u paidbah te mo. Te nga lei kajuh beit, la aiti na bynta jong ki paidbah ban shakri ïa ka kam. Ban ai ka jingkyrkhu kyrdoh, ban ai bun ki development kaba dei na ka bynta jong u paidbah. Te nga ngeit ba une u samla rangbah jong ngi uba la trei shitom, uba kylla thiah kylla dem, uba wan pynurlong ïa ka jingangnud jong ki paidbah ka jong ngi, ba ki paidbah ka jong ngi ruh ki dei ban don ka jingsngewnguh. Ki dei ban don ka jingsngewnguh ha kano kano ka por kaba ka ïing ka sem ka jong ki ki donkam ïa phi, ngi dei ban kynmaw ïa ka jingleh bha ka jong ki, ngim dei ban klet. Te nga Dang don i Doctor Syiem ruh hangne, iwei na ki doctor iba trei shitom ha. Ban ka por ka ju kynduh ïa ki kam ha ka por COVID lei lei. Hangne ha ka por ba dang don dang sdang bun ki don ba ïoh COVID ruh, dei iwei na ki kiba trei shitom ha. Na ka bynta ka jingbit ka jingbiang jong kane ka PHC Pomlum bad kiwei kiwei de ki PHC bad ki sub center kiba don hangne ba trei na ka bynta kane ka kam. Ngi don ruh ki nurse hangne, ngi don ruh ki ASHA hangne, ngi don ruh ki Anganwadi workers kiba don hangne kiba trei shitom. Ha kane ka por jong COVID ngi la ïohi ïa ka jingtrei shitom ka jong phi. Bad ngim lah hooid ban siew kylliang ïa phi da ka spah ka phew, da ka spah ka hajar, hynrei ngi ju buh ïa phi ha ka jingduwai. Na ka bynta barabor ba phin don ha ka jingkoit ka jingkhiah. Tang ba dang phi lah shuh shuh ban ai ka jingshakri kaba biang bad kaba pura na ka bynta ki paidbah kiba don kam ka jong phi. Te ngan poi khyndiat kaba dei sha ki longkmie ki jong ngi. Bun bha ki longkmie ki jong ngi kiba armet mo. Nga kyrpad ïa phi baroh ba phi dei ban sngewthuh ïa ki sngi ki bnai, ki sngi ka ïa jong ka jingïaid ka jinglong armet ka jong phi. Khnang ba i khun ka jong phi in long iba shait iba khlaiñ iba don ha kpoh. Ynda la kha ruh kin long iba shait iba khlaiñ. Ba phin da sngap bha ïa ka jingbatai jong ki nurse ki jong ngi. Phin da sngap bha ïa ka jingbatai ki doktor ki jong ngi. Phin sngap bha ïa ka jingbatai ki ASHA ki jong ngi kiba wan man man ki ïing ban ïakynduh ïa kito ki longkmie kiba don ha ka jingarmet ka jong ki, ka jingkha khyllung ka jong ki. Bad ngi ngeit ba kin don barabor hapdeng ka jingkoit ka jingkhiah kaba biang bha. Khnang ba ka jingkyrkhu ka long ka jingmyntoi ïa ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei, lada ngi ïoh ki khun kiba shait kiba khlaiñ, katba ki khun ki long kiba shait kiba khlaiñ, ki long ruh kiba stad, kiba shemphang. Te na kata ka daw ngi donkam barabor, phi don long ngi, ngi long ki briew ba don bok ba ïa ngi la buh sha kine ki jaka kiba pyngngad haduh katta katta, ki lum ki wah, ki jaka kiba biang ha nadong shadong, U Blei u la kyrkhu ïa ki shibun bha. Te tang ma ngi kumno ban pyndonkam ïa ki pat. Te ma nga ma phi kumno ban pyndonkam ïa ki. Te nga ong ïa phi, ngi don ruh sa ka skim kaba best bha, ka skim kaba ngi ai na ka liang jong ka sorkar, ka Mega Health Insurance Scheme kaba ngi khot ka Smart Card. Nga ngeit ma phi baroh phi la register ïa kata ka Smart Card. Wat nym sngap, dei don katto katne kiwei arngut kiba pynwan ban pynsngewthuh bakla ïa phi ban ong ba kane ka Smart Card, da pah leh ïa kane ka Smart Card, ïoh pan jingpang bynban. Nga ruh nga la dep leh ïa kane ka Smart Card, pan jingpang shaduh phi. Ngi leh na ka bynta ka jingmyntoi jong ngi. Hynrei ngim ong ngi pan na ka bynta ban ong ba ngin ïoh ïa ka jingpang ka jingshitom, em, da lei lei ruh em. Sngewbha ban register ïa kane. Ïa kane la leh haduh da ki hajar tylli, da ki phew hajar tylli ki hospital ha kylleng jong ka ri India. Ba leit sumar hapoh ri Meghalaya jong ngi la haduh 172 tylli ki hospital. La dep ban empanel, la dep ban register hapoh jong kane ka Mega Health Insurance Scheme. Wat kata la bun bha, wat ïa kiwei kiwei de ki jingsumar kiba phi leit kum ki OPD mut, kiba leit ban leh X-ray, leh MRI, leh CT scan, leh kiwei kiwei ki test ba bun bha ruh la include lang, mut la buh lang ha kane ka MHIS card na ka bynta ka jingmyntoi jong u paidbah ka jong ngi. Ka sorkar ka pyrshang kat lah kat ïa shibun bha na ka bynta ka jingmyntoi jong u paidbah ka jong ngi. Lada u paidbah ka jong ngi ba dei um shim ïa kane ka kabu kaba ka sorkar ka ai, te ngan ong ba ka jingbieit jong phi te ngan batai shuh kumno ma ngi mo.